Rồi try sẽ xin bắt ngài cái bì bá rõ ha kerten ke badan portam ke jong Jesu. Tenga don ka kubor ka babha na ka mta jong pi bá rõ kipala mi nyuli klem pat dei por. Te ka kubor ka babha ka bangala yo I menta la don kumba shipenai ne. Lai te yo ne mta hi I la don ita ibalali top hi. Tenga la perkat ngau ni ngan pensina da wai beji I. Tenga la pensina bat itu ikon I chat ong be ngai ong image jong I ang nyu jong I la kelarong brown tepi tenga pat ngam danget reken tawa mata kasi pat ngalit don kam em aja brio tenga hab le na ying jong I te ikam le yor ken mata kasngi te dang apa are kiti kisnyu kila kelarong brown tamba om der ken barok khoi bala brown lot nama ila le lot kaji la itemen ba da meneng apa are la isamla da umpat brown lot barok khoi kiti kisnyu tang ba la itenat bah ula utu balik ru la ilong kumnora itenat bah tau snyu umi ru pada bayong mi dorong brown ba itenat bah te ngalak kemen hado kata-kata nama bangga perkat nguni tip kini ki bala herta kumno nama ngadang yu dang yu I tang itu we iba dei sinrang te meneng lai I tu we I kong mo ila don san pho tam ka karta tinggal le hi ke video tambah kadum kam da pau bahare tambah pini I gitu balong rong brown ne nak khamat te shani shadien pat don ki bala long yong long brown kum to ula itenat bah te ngas ngo comment shibon namar banga ong ars nem te henre kini bata testa te tangan reu penai ki la yong bet pi bala bata testa kini ka pniang nyu le ken te kini pat ki bat thaj ne em ki bat thaj ban ta ayu man ta pniang man la kasngi te pila ban shim u powder yong ne em te tu powder yong ngan sebatai pi kum no ba phin le phin ta pnyang tang hi sin shi te yo la ne arsin shi te yo phin le ha ka wei re ka ru kom do tu powder yong te un sa yong kloi nyu jong pi ula ban mi do rong brown bi itanat ba la ne ula ban mi do bo yong ta bo no mi shura pa do bali te wat kitu ki bali ru kin sak larong te u itanat shi shahi nglayu I dala ka jong ka khman te ngaru ngala perkat ngan ta na bet ngan ta sta na bet ken la dang ta sta te kamut un sami kum to te itenat te la dang am penen kam reuni u brown hena bang penen kan brown nai I am tu long saw tu am te han re la dang am penen kam reuni un sami do u brown itenat ba der ken ni brown ni te de bang ta hena tu hena bang shna hi ken tamba ka jing bentoy jung ni hena u bang shna hi pat kalong ba usnyu unam hap shure dan side effect re te kamantoy banta yu ne ban la ayute ban la hap snyo te la dak lem hap snyo bes bata bitang ko tukum pnyang jing bes ko tukum pnyang te nakam tagi batai banta pnyang malak sngi pi kwa banta tang arsin studio ko tukum pnyang yu le te tu powder yong ngan sabatai pi hak away ra karukom kumnu ba pinta pila ban phone nga te kamot unsa kelarong kloi usnyu jong pi ba onam dan jing tai e ru em te u shampoo ru pila ban shim bet da uniu herbal nang ba un kelarong kloi usnyu jong pi namar nakadaw ka chemical na em te kamot de nak takadaw kan sami nyoli kloi la ne kloi ra ban khia te pin penan kam be da u shampoo u bangi penan ni penmi mangi nang ne la ne ka sabon ru ka penmi hi mangi nang ne te kamot kan yarap ba kan kloi ba te pila ban yo na te na po mat pran na tu marjan badi do snyang do masih hang tu hamin hi badon tu badi so pro ne em te don arngot ki kenthai ki badi so de kat shim na itu iba marjan ba katu kedukan do snyang do masih ha mat pran te pensayo ikene kata wai te pila on pet ini I kong iba ngala ring video menne namar ngala dap da kajing kemen ke bakrau namar ba don ki bakren benyinga ki ohenga la masna da wai mi snyu bale pa masna da wai penjak nyu le henre ubleu la kor khu shisha bat kajing kren jong I kala long kajing kor khu yang ate ngas ngo comment shibon te kidon ki ba ong ru nga ba yang ka reu thok henre to ubleu bishar na jrong ade ke breu ba thok ne ade ke breu ke bom thok ne te ubleu tip kham hai nga ngalong kum no bat kini ki badon hakti hakjat pat nga ki tip ngalong kum no bat ki babun hi ki be dai kam pat nga ki tip hang ade ke breu ke ba thok ne ke bom thok ne te la da nga thok te un bishar hi u te bana jrong te don pat kini ki bong ba hana ki ong ba uji su la jan wan
te henry dang kwa ban le business te henry ka tin ka jong ublei ko ong kumno ko ong ubom tre don hok ru bon bam ngi ha ban tre na ka benta bangin bam te om dei bangin chong jai to te henry ngin kam tre shibun na kam da ka men sim na ka bangin shakri kam hayo blei te na markidon ki bala perkhat ba uji su la jan wan ki le de lut ki bri berkhat hadu lais nem ki metre shu menta ki le duk ki le jenjar bat menta ki la im jenjar na mar ki perkhat ba uji su wan no hi gum to henry lais nem ki le ap la shu ya pule bible bet te henry uji su lempat wan te ka jingwan ka jong uji su ngim tip la nun wan lada usleman wan ru yo wan shao no yanga ba dia phi te henry ngin ya pen krek kanya ka men sim ru ngin ya pen krek bat ka kam ka bangi tre ru ngin tre kam tam kini kita wai ki ba ngi sinale mangi ki debi ki ba bet ublei dai re ki badan jing ta ya ka kwat ka khia te kambut kam dei ka ek ru ka basniu namar ba unyu li lada de ban mi ru dala dan pra post nem shaneng de ban mi te henre dala penan kam le kini kita wai no mi hire bat ublei kwa yangi bangi ne samlasa te de namar kata kadau haba ublei ai kini ka sap ngim de bangin sngo bishni ni de ban sngo kumen namar we u shakri jo ublei ula de biat hulu pa nga u ong ba kakti jo phi ke de kakti jo jing pen khiang la yo i ki briu ki awan ban patak mat ki don ki be di ki don pon kita ki briu ki be wan mania shem bat nga bat ki yo mat i jing pen khia te ke ne ke jing ai bor ka jong ublei na manga perkhat ngong ni ke ko pnya kanam la phi ban le kamba haduk ane hendenga sngo thu ka de kamba ka jong blete te nga sngo comment shisha to blen yo ban kurkhui phi lawan pe ke ni ka video yero itra te hapor ba phi ta tana mar klemia shondor tmo te phi ilong kumno phi be yo i ki li la li ha li ha la lo ni e ni te tang ba u kloi ha dai kloi ban ni ta yo ta ke lam ta ta ai ngo utrai ma haji syai la de ban shondur man shua mo por ba pata ra dai tamba ngi pat ngi de ki bru bum chu thok ra wale hi le ra kum balong sia phi yo i am phi por pon pata ra ulong kum no phi ngo utrai phi la ta ka nom to ni chap ma ding ata yo le te yo tama ula kala rong brown namar ula li thap thap to mo ba phim long ra ban ta rong phimi khnyang ong ai ngo utrai ngapit menta kan ula kala rong datang kem tur la kala rong te ai ngo utrai